Ki awnut ki long kemi na pen Ursula constituency, mentagas ngi ki lami isya khamat ban kentu ye ki pat ba nong shong shnong, pan om kan thok klumar ya u MLA jengki u ba president ten song. Kini ki long kemi ki de ka kong batri nam khong kram, naga shnong no wen, bat ka kong lating shan kharmaulong, naga shnong penter, kabahap hapen Ursula constituency. Kini ki long kemi ki le thu baling ba ka jengkan thok klumar ki beriau ya u MLA kani ka than menta shwa ka election kani ka constituency ka dan hapadeng ka jeng shrut. Kini ki long kemi ki le thu ba menta la al posnam kani ka constituency kam dan kanu ka kampen roi Henry nadu ba u ba ten song ula long kum u MLA kani ka than ka dap diki kampen roi haboro ki liang. Ka jingkan tho ka babun ka ba ki beriau ki la kan tho ki social media ba pher phang MLA ka jongi. Hakabaki ya kanu ka kam ya kanu ka jingjia ka bajia po ka state ke jongi la syukun tho lut hau baduk prestun tenga kum kawai naki nong shong shnong jong ka kon 20 pen usla ngas ngurem bat nga don kata ka jing sngu ba balei mo ba tang ya u jongi gibreu kin kan tho ban sakawai ru kidon ki pakan tho hana ki ong ba ka pen usla constituency kam don setia ka roi ka par kat ba mangipat ki ba shong shnong hapo ka pen usla constituency ngilayo i ya karoi kapar ban ngilayo i lu baki skim ki baper ki latuj seki jaka ki jongi ki surok ki lenti ki sengking ki labiang bad hoj ki don hi ki jing duna hang te hang ne hang tai tang ba kum ubriu 4% ngimla ban biang ngimla ban penhun ya baro tang ba ban ong kum ba la sya kan tho ba kam biang kata kalong kabom la long namar bangi kum kinong shong shnong kam tamanga ngalayo i ba keladon ka jingkelah ngaru ngam dei bahajan lani nakanu ka seng ka parti ngadai ka riu paj ba tang bangi ki long kemi ngiyo i ya ka ka ba uni nong mi khmat jongi uyo sngo badukit sisya kam ngi mo bala dei sisya ka long kemi ki khon ki kiti ni don te sibun ki ha ki jingai lenti ngale ngadai ka briu ka ba telot ka kamai ka ba ka ji duna na dong sadong hakiliang baro te haba phikloi ben lejut haba phikloi ben lejatu ukloi te ben yaram kapang ka sitom hakano kono kaliang ka benta wat ka bai god ro haba phinut ben lej ju pen keladin kam tam hakapang ka sitom haba don uai bet te na kata kadaw hakano ka rukom bangan perkhat ngan yo lem ban pha ban yo wer ya ki paralok ban sngo te kum bas sngo manga te nang taru kum bang kane ka wei ka balong ke jing hikai ya ki pateng jongi ki khon ki ti ki nong kendong bangi ki babi ki basisul ki basidur kat ba ong ka mobile ho ojbe tina kata kadaw nga ong ya phi te ngawan khanang hang ni ban yo ban ya ai lem kata ke jing pen sai ba dalai lai na ne sakmat la dalong kat bala tu tingin ya persiang lang namar kane dei ke jing pangrin ka bisini kalor ni kata ka wat daw kawat nia kawat dong ke jing pangrim jongi hani hari kasih jongi hi yo i lai ba phimut ban kiu te thaulat te kum no ban yo kan ring ban tan yo ba un hap no amar kata ke jing pangrim kata ka ban dalai lai lu ngim la shu ban ai jing ban ai dawai ni ban perkhie ya kan itu nak kata daw hoi Aga TMC si Turki sentiu di kalayaban pernai Hui aga TMC si Turki sentiu di kalayaban tingkai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah